ka jingnang la jong ke network company ban kentiu ya ke network mobile na ka 4G ya ka 5G kala nang pensuk shishu ya ki pajba nong pendon kam internet bat kani ka trikam tang ha ki jaka ki bala longsor henry ke jing ha ki shinong ki bakham sha kendong kalong batang ke 2G ka ba pendon kam ha ki por ke bang sedang yo mobile no kong ru kam don shu ka ba kani ke jing kala penlong ya ki nong ilam jong seng HYC riboy sepngi circle ha ke jing ilam jong presiden ke seng uba RC thank you kila lej ban khang tala sendon ya ke jaka bala peniang ya utawar jong ka company Airtel bat haba kran ulong bagani ke jing khang tala ya ke jaka bala bu ya utawar kan long kum ka jing pentip bag Airtel company kam syam la burom ni lagi jong ki customer namar ki paiba ki recharge man la banai ndre kimyo ban pendon kam ya ke network une unong ila mulong ro bala da bu ya ke jing ujor sisi arsni ka ne ke network ndre tang ka to ke nepat kala ja biang bat kumne syukumne kala yaj na ke jing ujor kalawan ke network kum baar la ni laisngi bat ke batam nang ta bun ke jing du ban ne ka bayo pendon kam kumta ka seng kala lej ban khang tala no yek de jaga bala peniang ya utawar ubadan hak senong umsong hari bahai district shushu longru baladan mano ki balik kendang ya katala bala khang da ka seng ki de ban pentikna ya ka jingbiang jong network na ka benta ka jingsuk jong ki pajba ka than naileng jingi kum ka seng nyu trap youth council jong ka ribhoi sepngi menta ka si lawan ban khang tala sunon ya uni utawar ubadan hapo jong ne ka shnong umsong na ka daw ka jingbom trikam ka jong u kaba susi bat kaba su diaw kalong ba nagleng jungi ka seng hagiri ki bnai ki baldam hadin ka jingyo jungi ya ka jing ujor nagleng jong ki pajba ki basong ki basa ki pren kam yaw no tawar hapo jong ne snong ngilawan ban jurib bat ngila ai poru ya ka company Airtel ban panbeng yaw no network Airtel hapo jong ne snong hapo shityo bat hadin arsni nagleng jong ki try ki bade pe jong company Airtel ki lapan biang ya ka network bat kumta syukumta man kapor une tawar ukham trekam bha bat man kapor uthut be habere bat ka network ya ka jing sekri hapo jong snong bat haba man leng ji kum keseng yi persang ban phone ban pentip sha ki bade pe jong company bat marsin phone naleng ji kum keseng ka network ka trekam Henry onda naleng jungi ngi snap bai kumtu kanekan wak kaja bai kumtu kata kani ka papau syai kedar bat ki pajba jogane snong ru ki sakhi ya kata te namar ta daw naleng jungi kum keseng manda singi klem petip shu sha ki try lane ki bedi page jogane company Airtel ngelawan man khang snon taw ban khang talas non yaw ne utawar bron po jogane ka snong umsong ban naleng jungi kum keseng gi pha ka khubor ka syai sha ki he jogane company Airtel kalong ba uno lane kanu kuno ki bapen pai ya kene tala ha ka bana leng jungi kala ngila khang tala mendasi na leng jungi kum keseng ngibu bat kata kalong ngimdon jing tip e ka ban jai ki namar balai ngimla shu ban sha ngimla shu ban chu snap ya ka jingle khulung khla jong kene company Airtel ya ki pajba ki basong ki basa hapo jong ne ka snong namar ta daw leng jungi kum keseng ngim kwa shu ban ila kai bat ki ngim kwa shu ba ki pajba kin ma ya ka jingi namar lagi pajba ki mat ya ka jingi ladani utawar ubadan po jong ne snong umsong ulong tang usteshu ubashu pen bikai ya ki pajba khamtam e yangi kum kin lam seng kanosin nginwan shane bar kanosin ngi hap bani kren ya ka jingi jong ki pajba ki basong ki basa hapo jong ne snong namarta daw lang ji kum seng mata sngi yelawan man khang talas nani u bat ngin sepek daleng jong ki try lani ki bede pe ir company kidone e ban ong habere bat kaji khang talaju ban ko aron pha kubor ka basai kalong ba uno ba penpai sesin ku mangan ban kalong ba uno ban pai kram ka jingtip jingi kum ka seng ya kata nginaleng jingum seng pha kubor ka basai ba ngimla bat ngimdon ka jing kli laja jai ki
pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru iwe ar nyau lai